Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Henne kasngi ka kanreu tre uyayong. Ka khnam youth wing hapo ka jingelam jong president uba Thomas Pasa. Kalale yakendo yo chief executive member jong ka Khasiels Autonomous District Council uba penchengan NCM ban IT yakador khas ban penkemau yak jingdawa ki bakani kaseng kala dawa lakham menchua. Ka khnam youth wing kala aiporu artayo yak ke HADC ban perkhengno yak jingwan kamai jong ki kali na ki wepat ki jela bat kumjo ban perlong yak jing khanra ki kali ki bawan kamai sakani ke jela klem da biang ki kot kisla kontop yak level license bat ka trading license. Kina ilam yang khanam youth wing kila berngamru barada ka district council kampans ngap yakini ki jingdawa kaseng kamban se banle da ka kam ban khanglat yaki kali ki bana barjela ban kamai sakani ke jela. Halor kini ke jingdawa jong khanam youth wing nakaliang UCM ke HADC uba pencingan NCM ulakular ban simkia yakini ke jingdawa bat ban yakran yakini kamat hapo district council. Uba nakaliang jongi ngila benrap ya UCM kalong ba Khasiels Autonomous District Council. Kerja Islam, kawan nasi ban preserve, protect, ban promote. Kerja saya benda rupai ke jongi. Ban mila benrap ba District Council. Kerja ban board renti, ya kini kian ki kanun, ki bala ada don lupa. Kam ya kini ka trading by non tribal, regulation but rule. Kumbala ho, nomor kajing pau, sena mentah kalong ba. Kini kian ki bala don ko district council ki don tah kini jong ka district council henry la penten ya kan ka pos ka por ha ka badai ban implement kata tahu tentang ya ka district council bahkan simkhai ke bentang but kajing so men nakaliang jongi tolong ba nakaliang jong CM ru ulah benram ba unsa simkhai ke bentang bentar bat yang mencari juga lebar ban sanglat ikini ki barjala ke waktu mai biai aga jala ka jongi sakawai bentar ki balai kan pada kalong ba yakini ki kali ki ba turis ki bawan sini ka jala ka jongi hakini ki por ki beladap nerus yang beladap beladap ho nak leng ka jongi ba ka jengkol do kam pro jam jong samla ka jongi kalong ba sukai ba bat galat nya kali kali ka wei galat kaba lesi ban plelat pelenti ka bun ki samla lamba ka jing sumlon jong kini bank ban sit hit kali nata ban kamai namta kayi ka sam ka jong ki henry ka jing sisa kalong ba ki ba bun ba ki kali ki ba yolat ban kamai ki kali ki bari nabar jong jala ka jongi tham na po ka jala asam kani ngi isna ka hikmat la jong bat kali ka jing sisa ru ban nakaliang jongi ngila dak tho sa tourism department ban khanglan lo yakini ki kali tourist ki ba kamai ha jala ka jongi ban khanglan lo iki bakin room shadow ki tourist spot but they ban bono ya ka wake up pick up and drop point hang ba nang ni sa kaman kan plelat lelinti yak samla jongi ki ba kamai kali ban kamai but ban ai men sim du ki samla ki ban jam ban sim yakini ka lenti kumka lat kamai haying hasem but nakaliang jong ka transport department kala pha ka city sangi ka sengru but kala batharu ba kini ki district transport officer kriban pelong ki checking hende ka bam patsai kalong bakat ko city ka bangilai ok yang nakaseng bangi patsai baka DTO udi ban check ya kai hende ka jingdawa ka jongi kalong wa deban pha no ya ka notification ban khanglat ben ya ki kali bagin room shadow terus spot ni kermen bai kani kalinti ya kali kam indang bodi nang ni sakman but rengkat ka jinga trilang juga district council ni kermen ba kini boro kan kin wandur hang ba ka jing mentoy but kan jikuku kan long hi ya ki try muluk dengan jala ka jingi